Narumpayu Newskum, ka channel nam daki padba, ka briu nyotar. Kipulit jang katanat Anti Narcotic Task Force ANTF kila pen krek ban pen klan chu ya ka jing kun persya ya drog hakan ga jalla ban rat ding khong sendan ya Superintendent of Police ANTF Giri Prasad ulai tho hakan ka sni ba hadu menta ka jing korup ya drog kalakot syakumba saus pak klor tengka bat nakani tangu heroin lakot syaka arspasan folklor tengka bat kumbasis pasan pongut kibriu lakem bat pentian bishar hakayeng ka syari katkum ke jing ong jong USP ke ANTF ki lenti baju yok rung bahau drop kadai na ribhoi bat na East Jainte Hills bat na Paikan Hagaru Hills hamegalaya ka jing pendan kam yo drop kala long kumba san 4% bat san 4% ai la shalan pat syaki we ki jella hadin bala penyai lenti nakani ka jella haga jing sisa ka megalaya kam dei ka jaka ka bapen mi drop ndai la syupenya ya namar baka dei ka jella ka bayai lengba syaki we ki jella bat nakani ka daw ki breu ki la yok lat ru ban penyak yau hakani ka jella USP uloong baki kitem bakham jor bha ka jing khai drop ka dai hashlong ha East Jaintia bat wat hanong stonru uloong bala ajing mut yak sorka bakan pendai CCTV ru haki jaka baju kham jor bha ka jing khai drop haka juga por uloong ru bau drop ula kham tu namenta hadim baki pulit kila trai borba kham tam rengkat ka jing trai lang ki borshnong ki samla ki longkmi ki bat pentip wood syaki pulit haba ki lap ni shemi ki briu ki bakhai drok ulai khoblei ki borshnong ki nongsong shnong ki bala a ka jinge trelang bat katanat pulit banrat ding khong yo drok bat ki jing sni hakawai kaliang USP ka ANTF ulai thu bakin reutli ki ksau be ni ki K9 ki lawan phai sha shillong na Bengaluru hadin bakila dep shahikai ulong ba yakini ki K9 an pandan kam ban smai udrok bat ki wei ki kam ki baya dai bat kani ulai thu ru balapan ru ya ki jing teba ni scanner khanang ban pensuk ban lab yo drog habadan hakali hakipla kilapan ru naka sorkar bakan penbiang ya ki kot kudi nar ni kita ki drone khanang ban kam pensuk ya ki pulit ban le ya ka kam hakabaya dai bat kani